Ta pat ei mynta kynleng. Ha? Ei mynta kynleng. Kane ka dei ka ïew hapoh Havelock Island, hapoh Andaman. Ngi shu pynkai ki don ki ing ki tharai. Ka ïew te kan dei kumjuh hi em. Mo. Ka shu dujur kan ki poi. Ka tip dor jur. Meran nga. Ïa pynkai ïa ni wan. Kane ka dei kata ka ïew hapoh Andaman Nicobar Island ngin peit ka don ïew. Ïew ka Shillong jong ngi hi. Long ïew lai mkra. Eh? Kali kai sa kan. Ani nga ringa, kei tu muli. Balik, balik deh. Ka ïew hapoh Andaman. U jhur u kham rem shane hapdeng. U jhur u kham rem shane phi. Imat ba jynjar supply. 160. So, 460 shi kilo. Kubi? Une. Itu biang 100. 200 shi kilo une. 200. Cabbage. 101. 100. 101. Oh. Big. Une 200 tyngka shi kilo. So, kano se ong? 160. 160. Em, pynlong ha Shillong 40, 30. Une man te biang 100 shi kilo. Tawa long siteng 50, 30 biang. हर साल ऐसा होता है, हर साल। हर साल दाम ऐसा होता है। Potato. Potato? 60 shi kilo. आप लोग उधर में 6 रुपये किलो। हाँ, 10 रुपया। हाँ, 6 रुपया, 7 रुपया किलो है, हम देख के आए। आते आते कितना रेट होता है? ये सब हरामी है साहब, इधर से। प्राइस कत? Ani ni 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 nga la ïap, nga la ïap shisha shisha kyndit kata ka ïew jhur. Ani, ani. Thank you, uncle. Katno? 150 shi kilo. Ta shane, shane ka mut kiba bam jhur, la biang. Shane kiba bam jhur dei kiba riewspah wan noh, kiba bam doh dei ba duk. Sa ïam tra katno tip? Ni nga la ïap. So apple 800 shi kilo. Ani, ani. Ani. Nga ong ïa phi ba bam jhur dei ki ta ka daw sa rem ka bai bam ba ïoh kata kata phi jhur. Mo. How much butter? 160 shi kilo. Shillong 20 30 shi kilo. Ani. Taya. So far ka long kumno ka ïew Andaman ki jhur. Kata ka ïew Andaman. Jhur ki doh. Ani. Ki jhur. Ani ki bam jhur shane ki dei kiba riewspah. Ani ngam lah mutdur da ba u 450, 180, 160 shi kilo. Kerala 200. Kerala 200. Patol 170. Ani. Kubi ngi ta dei 10 tyngka uwei, shane uwei katno 100 dei. Mada sa shane haba me da ka doh. Ani, em ta ka ngong. Kiba bam jhur hangne ki dei kiba riewspah. Em ba ïoh dei na shane ba ki wanrah na kawei kata. Ka dei. Ïoh kam, ta ka daw nga i da ki ai jhur. So. Ta ka daw nga i da ki ai jhur hapoh jaka bam em. Ki ai jhur khyndiat. Ka doh chikit chikit. Ka doh ba ngi ïoh bun, ka jhur ngi ïoh khyndiat khyndiat. Kata ka dei ka daw. Em namar long kumne phi u sap ut, ka da rah bun da kim rah bun re. Sabar jngai hynrei phi i ka jaka hangne ba thung jingthoh ka blong re. Ban thung ki jhur ki ïoh kai. Ki ra ju i ba ki thung jhur pat i ra. Pat i, pat i ra ki thung jhur. thied jhur hangne. Hangne ki. No. Thied ban rah ïa u, thied ban rah. Kam dei heh da ka ïoh ne. Kam heh re. Long bun da ki die de. Kane kawei kata ka disadvantage lada you don far away from everyone, no? Ka rem noh ka lifestyle ka. Peit kum ki jaiñ, ki juti te nga kynmaw ka long normal te mo. Shu long ba kitu lah te ban rah, da rah kano kano kam bud te. Rah shibun sien rah ruh ka wan, ïa te kine pat ki hap frequently ki hap rah. Lobster, ka tham, ngi sa bam itu ka tham. Tu dohkha ba compare, compare i. Ïoh te ban bam hangne. Ngi leit peit kata ka concert jong ka Andaman, kan long kumno kata ka concert jong Andaman ale. Wan peit bad nga sha pdeng.